Ka Shad Behdieñkhlam ka Seiñ Raij Jowai ka la poi sha ka sngi ba ar hynne ka sngi bad ka tnat Arts and Culture ka sorkar jylla kaba la ïatreilang bad ka Seiñ Raij Jowai, haba ïadei bad kane ka jinglehkmen ka la wanrah ïa ka Museum on Wheel ha Ïawmusiang. Hapoh kane ka kali la don ka jingpyni lyngba ka TV bad jingthoh ha ki kot haba ïadei bad ka jingïaid lynti ka jylla 50 snem, kynthup naduh ki nongmihkhmat ka jylla, ki nongïaleh laitluid bad kiwei. Ïa ka lehniam ha kane ka sngi la sdang naduh ka por 5 baje mynstep da ka aitnar kaba la pynlut pynsep da u Doloi. Ha ka por 10 baje baroh ki kmai raid ki la ïakynduh lang ha Mynkoi Pyrdi Ïaw Ïongpiah bad ha ka por 10 shiteng ki la leit pynhiar ïa ki bom ki bhuri ha biar ka Blei, nangta ki la mih pat sha Ïawmusiang ban leit rah ïa ki deiñkhlam na ki jaka bapher bapher. Hadien ba la poi baroh ki deiñkhlam ha Ïawmusiang na ka bynta ban ïeh shimet, kumta ki khon raid ki la pynpoi ïa ka khnong Blai ha ka jaka buh khnong Blai ha Lum Suyung. Bad hadien ba la dep buh ïa ka khnong Blai, baroh ki kmai raid ki la leit phai lang kajuh ka lynti sha la ki kyntoit bapher.